Kajing puli na ka kita bu Amos ka lanong ka baar kat khat Henriu hadu shipo bat khat lai hadu khat Henriu. Utrai u ong kumne na mar ki kam dakat ki ba irshi jong ka Israel ngalarai kot ban penshitom yaka na ba ki di ya u bahok ban yo pisa bat ya u bakirdu ban yo shijur ki juti na ba ki kirdam hadu kendo ya ka kli u barang li bat ki kenyat sharut lenti ya u bashim jinjar bat kpa bat khun ki ya poi ya kaju ka kenthei hadu bala penja burom sang ya ka kerteng bukhu junga na ba ki thia harut ki duwan kat balap halor ki janphong ba ki yo benda bat ki di ya ka wan ba ki yo na ki ba shudan kuna ha ka ying ublei jungki Henry nga ngalapen yap ya ki amor haba ki wantur kita ki briu ki bajrong juan lakum ki ding kedar ban ki baklan lakum ki ding sning manga ngalapendu ya ki nadu ki so shalor hadu ding khong shapo dei manga ubalawan yalam yipi na ri ijem bat ubala yalam yipi saupo snem ha ka rai e raidam ba pindup yo dakhol ya kari ki amor shu ngan sa yu roi yipi skak hadu kendo kumba yu roi kakali kids kum shi stai lada pet ubasten un omlan bijay e kabor jung ubaklan wat urat ba un omla ban pelat yalade unong siat khnam un omla shan ubastet mare un omla ban pelat yalade wat ubashong da ukulai un omla ban lat em wat ubayaw do nut hapdeng ki klawan un sapet lengkhuit hagata kasni u ong utrai kaktien jong utrai kasam sanpho karkhot khat Henriu hadu arphulai haki rius new padeu blei u ong phidon hok ayu ban spell ya ki hukum jonga neban kran shapang ka jutang jonga phi ki ba isi ya ka an jonga phi ki ba kendat shadin ya ki ktien jonga phi ki ba yo i ya unong tu ban phi ya bang badu phi ki ba ya log bat ki ba klim phi ki ba aili yala ka shintur ha ka jeans new ki ba uthliet jongki uthau shukor phi ki ba ya shong ban krans new yala u henmen para bajler ya ukhun kakmi la jong ya kini ki kam phi la le rnga ngan snap jar phi tharai bangalong kum ma phi menta te ngaken hien bar nga penram mi phi to per khat bha ya kane phi ki baklet ya uplei yo nga patar ye phi bat an om don baplat ye phi ka jingknya aingu ka pendon burom yanga bat ngan pen i ya ka jing pen im ublei ya ki babha ka gospel kat kum Matthew bukhut kilanong ka bapra kan khat khat pra hadu ar pu ar u Jesu la yo i ya upat ba saudong jong u bat u lapta ban let shishiliang kaduriao u wei ustad an ulawan shu u ong ko nong hi kai ngala kloi ban bud yame kat shaba melen u Jesu la pai ktien ha u kimersiang kidon kithliu bat kisim kidon kiskum Henry ukhun ubriu umdon jagathia u wei pat ubriu usenran ulaong ko kenran sha bangan letem yau kpa jonga u Jesu la juba tubut yanga bat i ya kibayap kintep kitu kibalan ka gospel jong utrai